Sungobayan, Shim Kanambar, Lai Spotlight Kundai. Lai Spotlight Kundai. Nakabindaka Jingthai Minsim Jungi Ikong Emilinda Dakar Pendungen Yaki Hakakertangupa Badukun Badumensim Bakuid Kajingi Jungutrai Jungi Uji Sukris Bakajingi Kindon Ringad Bapi Baru Kohimen Kopara Togin ko bang ilong kinong po namban lo kiblak kabalakre balayam yak jinmaya bakhoy Ngapla haublei badan bor baro dhavi koi himen ko para bangal po shibune daki jimbarka palajunga daka jingle palajunga Daka jingle palau bakrao junga namar kata ngakrpa dia ka maria bakhuid kabaisa katisoti ya ki angel bakhuid ringkhuid hafi ko himen ko para banduwa na kabinda junga how try blay jungi ublay badan bor baro nisne yangi badiandala map ya ki pop jungi unyalam yangi shaka jingim bam jukut Try to listen.
tongin ya duai koble me bahaka jimbenrit ya lade jungkhun jongme melapen ki biang ya kaperte kabala kelon to ai ha ki pai ringyut jangme ya ka jingmen bakuid nang ba ya ki do ki ba malat kendet naka jinglong mrau ha ka pop men ai ya ki bandab daka jingmen bam jukut dau trai jangi u Jesus Christ ukun jangme ubai batsan shar ngat batme ha ka jinglong ka ve jungmen simba kuid ublei jinom la jinom. Kacing pulih nak gita bu isakian nong ya thulupa nong baar khot baar hadu san hagito kisngi umsi mularung hanga bat ula penyeng yanga bat ngalayo ngau ba ukran hanga bat ula ong hanga ko khun ubreu nga phaya phi shaki pai Israel shaki jaj benreu ki ru haram ki bala le percaya nga maki bat ki departemen chungki kidang le percaya nga hadu menta ki longru ki breu ki ba klem rain bat ki ba mutlop ngaphaya phi shaki bat phin ong haki kumne u ong utrayu blai dada ki shashkor ne kim shashkor namar ki dei kaying ka baharam kinte bala don unong e thulupa hapleng jungki kaktin chong utrai Nakasam chispa arpulai kanambar praspa lai kundu praspa lai kundu Media laki kmacha me kutrai hadu ba meni sneyangi ngin rai lang sisin ngak media laki kmacha me kutrai hadu ba meni sneyangi Ngayek mit laki kmacha me trayu ba shonga kibneng kumbak mit shakri shakti ukenrat ngayek mit me tray antifon ngak mit ya laki kmacha me kutray hadu ba meni sneyangi kumbak mit laki kmat ka shakri shakik tika kendra ngik mit laki kmat shamit rai kendra hadu mendrap yangi ngak media laki kmacha me kutrai hadu ba meni sneyangi Sngosen eise kutrai to shashkor sngosen eise yangi mensim ka lakdang jing lebeng Bajir kiki boman Ngak media laki kmacha me kutrai Hadu ba meni sneyangi Kaburam hauk pa batu kun batu mensim bakui Kumbaka lalong Nadu meningkong Tokan long si junong Ngak media laki kmacha me kutrai Hadu ba meni sneyangi
Kajing puli nakasithi ba aru Paulus buku syaki Kristan hakorin. Po para pan pelat yang nakabas ngomeng palat nakadaw jong kajing kerhai kijing penpau. Laai hanga ya usya hakado uangal jong soitan upapen saja yang pan pelat yang nakabas ngomeng palat. Laisin ngalakar pat ya utrai shpanguni po udai ban kendri ano nanga henrayu laong hanga kajing ai jonga kabiang ye pi na Maria kabor jonga lapen janai hakajing telot te kumta ngakop sungpa shushu ya kajing telot jonga pakabor ukris kandup syongsa hanga namar kata nakabenta ukris ngahun bat kajing telot kajing syakran beng kajing jinjar kajing ban beng bat kajing namar habang sungot telot hang taken ngaklain kaktin jong utrai Isango yaw. Sungo Paya. Balong kajing syai jong kapulthai. Jar babud yang unyo kajing syai jong kajing im. Utrai undon ringat bat pi. Kajing boleh naku gospel bakuit katkum u Markus. Uji sulalait fai shalakak shnong bakisin ran jungu kilabut yau hakasngi sabat lasdang banhikai hakas synagogue badbun kibriu kibala yosnyu yau kilasnyu phalla ki ong nangno ulayo yakane baro ka jingstad ayu kat hau ke kine ki khamba balale dakikti jungu hatone umde u mesteri ding ukun ka Maria uba shipara bat u Jacob u Joseph u Judas bat u Simon hato kipara kinde jungu kim shnong hangne bangi bat kumda kilatut no yau te u Jisu laong haki u nungya tulipa u yobrom kileng sodong Laitang ha shnong lajong badhabdang lakikur ki jaid badhalaing lasem shemla banle kamphila yai hangta laitang ba ulabu yarakakti ha kito ha kato katne ngut ki bapang bad ulapen koi diaki ulas ngulong ngongo shibu jingmen ngei jongi nang taula leid keleng sodong kinongrit ban hikaya kibriu ka gospel jongutrai Tingaro yamek Chris. My dear brothers and sisters and dear children in Jesus Christ, Komen ko para jing atrai Jesus Christ pemapi kena ru. we are going through the gospel of Mark. Aping taing ipoi sa ka gospel jong Markus. Yesterday during the Mass, I had said to those who attended that Mark's gospel is a healing gospel. But ngi laong menin ka pormas ba ka gospel kat ku Markus kade ka gospel jing pen khia. I also said how we can identify the differences between Gospel of Mark, Gospel of Matthew and Gospel of Luke.
But ngalong ru kumno ni laban penya per hapring ki Gospel Marcus, Lucas, but Matthews. Gospel of Matthew is a teaching gospel. It's a teaching gospel. Ka Gospel at Matthews, kede ka Gospel hikai. Gospel of Luke is feeling gospel. But ka Gospel Lucas, kede ka Gospel bakta ia kecing sengau. Gospel of Mark is healing gospel. But ka Gospel Marcus, kede ka Gospel jingpin kia. Because in the Gospel of Mark we find the several miracles and healings done by Jesus. Namarba ha Gospel kat Marcus ngisem ya sibun ki kampla but ki jingpin kot pin kia jong Jisu. In the last week, St. Mark was explaining to us about the strong faith of the people. But hai kini ki baladep ha Gospel jong Marcus ngia sengau ya ka jing batai ya ka jinget ka pas kem baki briu ki don. This week, from chapter 6 of Mark's Gospel, we will hear about the disbelief of people, lack of faith of people. But hakane ka tayo ngin sa ya jing pule sa phang kumno ki briu kim don jinget. In today's Gospel passage, we hear towards the end of it, Jesus could not do many miracles there because of the lack of faith of people. But hakapakut jong ka Gospel mataka sngi ya sengau bakumno ujisu umsyam ala banle yaki kampla namar jong ka jing bomnget jong ki briu hangta. He could not do any miracles or healings in his own hometown because he was rejected by his own people. Umsyam la banle yaki kampla wat habade hapo kaisnong katau la jong namar ya ka jing bomnget jong ki. This is the most shocking part of anyone's experience. Berkadai kebas ngau kendit haba dei monomonoru hakaba dei hakum kane. It is really a pain, it is really a sorrow to be rejected by our own people. Kalong kebas ngau si, bat kebas ngau diau, bat kebakta yangi haba ya kibangi itu itau ya kibriu lajong bat kita ki kentaj bat ki isi yangi. Jesus was teaching in the temple, he was teaching in the synagogue. U Jisu ulahikai haga synagogue. And as he was teaching, people were so impressed by his teaching. Berkatba uladang hikai kibriu kilayo jingta bat kata ke jingkai jing Jisu kalakta yaki. They marveled at his knowledge and wisdom. Bat kilas ngau pela ya kajing tip bat kajing start jong u. Now, as they kept listening, they understood who Jesus was. Bat katba ki lanang syak skor kilas skutu bat kilakan mau mano u Jisu ulalong. People knew Jesus because he is from their own hometown. Ki briu kila itu bat kila tip u Jisu marba u Jisu udai nakatahi kasinong. Who is Jesus? Jisu Who is Jesus for them, for the people of Jesus' hometown? Who is Jesus? Wei u Jisu udai ubalong ubakumno ha kasinong lajong. As for them, Jesus is only a carpenter's son, Mary's son, whom they know. Nakabantay jongki kitip u Jisu ulong ubakumno. Mystery ding udai ukun jong kamaria. So just because Jesus was familiar to them, they were not willing to accept the teachings of Jesus. Tang namarba u Jisu ulong ubah ki itu itau bah bat na kata-katau ka jinghikai jong Jisu bat ya kita berkhot kiba ulah penbenar ya kita kimla ban pediang. They rejected Jesus' teaching, saying that, this is only carpenter's son. Kila kentai ya ki jinghikai jong Jisu tak ba ki ong une udai tang ukun jong o mystery ding. Like any of us, Jesus also must have felt the pain of rejection. Bat kumba long mangiru
ti uji suru hak takapor jendala ya uran jendala sngau ya kajing syak kentai. You know, our home is the place from where we expect lot of love and care. Namar mangi ha pedeng ki bahayi hasem kedai kata kejaka kaba ngi humility ya kajing priang bat ya kajing Just imagine if your own parents, if your own brothers and sisters, if your own relatives or people at home reject you, what will be the pain? Sumudur Raki kimiki pa jong pi hi neki men ki para jong pi ki kentat ya pi haying ai ki jing sngau. Let me not confuse you when I am speaking about rejection. Tonganam pen kulmar ya pi abang akren sepang ki jing syak kentai. There are some children, they say, my parents do not love me or they reject me because they are not giving me what I am asking for. Don ki kun ki baong ba imei pa kim it yanga namar ba kim ju ai yak ek ke ba nga pan. I ask for a new mobile, they don't want to give me. Nga pan patit ke mobile ke batmai andai kim kwa ban ai yanga. I ask for a new bike, they don't want to give me. Nga pan ban ai yaka bike tang ba kim ai. And they say, my parents do not love me, they reject me. But mungkin ki kun ki ong ba ki kimi ki pa ki kim it ya ki bat ki kentai ya ki. This is not rejection, this is a foolish thought. Kene kam dei ka ta ka jing kentai jing it jing kimi ki pa re tang ka jing mut jing purkhat ka babi. So this is not the rejection Jesus is talking about in the gospel passage today. Te kane kam dei kata ka jing syak kentai ya ka ba Jisu ula ya kendu lana chem ya ka ba ngios ngeu ha gospel mataka sngi. The rejection we are talking about here is even after loving someone genuinely, sincerely, with all your love, when you experience rejection, when you have lack of love from them, that is really a pain. Perke ke ba kren hang ni kalong ba ya kata ke jing it ka ba shisha ya ka ba la it da ka don ka ba singur henry yakum kata ke jing it la kentai. I have heard some parents saying, I have lived my whole life for my children, sacrificing even meals without even enjoying the comfort of life. Whole my life was spent for them. But now, children, they don't want us. But we don't ki kimi pa ki ba ong ba ngi la leni la de baro sikata ka jing im jungi wat teng tang ban bam ru ngim bam namar ba ngi hab ban pin biang na ka banta ya lagi jong ki khun henrei de don ki por ba ke pan poi ya ki pakin ong manta pat ki khun kim kwa yangi. I know the painful story of a lady in Shillong. Nga don kawe ka jing kenmau ya ka jing kawe ka long kami ha Shillong. She, in her young days, chose to remain unmarried to take care of her own sister's children. But kane ka breu kam sem la shong kurim namar ba ka kwa ban sumar ya ki khun jong ki hinmen ki para kan thei jong ka. She gave up all her comforts in life to take care of her own sister's children because her sister had already passed away. Kala IT yala kapor par ki jingim ban sumar ya ki khun jong ki hinmen jong ka namar ba ki hinmen jong ka ila khlat no. Now children are already grown up, they got a good job, they had good education because of the help of this woman. But ki ne ki khun ki la long ki bala he alasan but ki la yo ki kam ki jam ki babha but ki ne ber khoi ya ki ba ki la yo ki dei nakadau jong ki jing trisitom jong kane ka briu. Now they have everything in life, but now they are not happy with the one
who took care of them. Mata kidon ya ki berkhoj ki kidon kam ha ki im jongki bat mata kim sngau suk ya kata kebriu kuba la sumar sukher ya ki. Worst of all, they kept her out of their house. She is no more with them. Bat keba khamsniu kalong ba ki la be no yaka nakaying jongki. See, her entire life was spent for these children, but now when they grew up, they rejected her. But kani kebriu kala ai la sumar sukher borok si jing im yakini ikun hendrei mentapat anda ki la biang la bit ilate ki kentait yaka. Such rejection can be very burdensome and painful for us as well. Kumkini ki jaj jing syak kentait kalong keba ban khia pha yakamen sim ka jongi. So this is exactly what Jesus himself experienced when people rejected him. But kani kire kaju kajing yo mat jong Jisu haba kibreu jong uhi kila kentait ya u. This happens to us as well. We also fail to appreciate the greatness of people just because they are familiar to us. But kani laban kajiaru ha kajing im jongi bai ngi niaro ngi kersan ya kitu kibreu tang na marba ki kilong kiba itu itau yangi. God can speak to us through anyone, through our parents, teachers, through priests and nuns, and through our own relatives, even friends. Ublei ulaban keren longba jungno na ki pa ne kinohikai ki ne wat longba jong ki paralok. We must be humble enough to learn even from children, those younger to us. Marba ni hab ban long ki pas ngurit wat ban yo jing tip ba jing nang wat na ki khna ru. So we need to accept the word of God that comes to us through all these people, because God can talk to us through anyone. Tin mar kata ngi de ban priang ya kak tin jung blei ba wan singi longba jongno ru. When we are willing to listen to God's word that comes to us through different people, Jesus will begin to work miracles in our lives even today. Paladai ni long ki pa priang ya kak tin jong blei ka ba wan kat ba na lengba jong kat ki ba usngubit di ujisu hakum kata kajing long ka jongi ula ban le ya ki kam phla. Gospel clearly says Jesus did not do any miracles or healing in his own town because people were not willing to accept him or his teachings. Ha gospel ka ba manta ka sngi le sngo bo Jisu umsem la le ya ki kam phla na marba kita ki briu kim shem la don ka jinget ha u. You listen to God's word every day from the Holy Mass, from the catechism classes, in your normal classes, from your own parents, teachers, your own neighbors, relatives, friends, and even your own younger ones. So when you accept them as coming from God, God will begin to work miracles in your life even today. Te habangi priang ya ke ba wan na ublei de tin ju te habangi priang wala de ki barit te habangi long ki pa priang kumta u Jisu ula ban le ya ki kam phla. Shum kanambar lais pa andru kuai.
Tongin ya dua ya blei bada ka jingi ula khot hangi ban bud ya u khun jongu. Nakabantau pa buku jungi bishop jungi kelunda pergi katekis bakin long barabor ki bayane hakapan penpriang ke kubor ublai haki briu palapan kamti hakajung sumar sukhe jungki ngi kirpat ya me kutrai nakabanta kani karampai kristan jungi bangin aingu ya ublai ubakot yangi panbud ya khun jung u ngi kirpat ya me kutrai nakabanta iwei pa iwei nangi pada kajung sutho ya la kajung trot nindup khot kirpat ya ublai lingba kajung duai basengorit jungi kumbale upaulus baku ngi kirpat ya me kutrai Nakabanta gitu kiba da kajing saurong kajing kwa lalot lande kajing I yaki jing ngop ha perthai kigentai no ya ukris bakin drup wan phai biang shau bat ban drup syam ya kajing jing kemen haba long biang kristan babha ngikir pada me kotrai Nakabanta kibriu baro bakin drup pediang ya kajing ko ukris Panbud ya ngikir pada me kotrai Kok pau ubah beneng agajingi jongme mela koryangi banbud yau khun jongme ujisu tuyarab yangi banbud yame daka jingai ne wat langi batlot topen long yangi ki nongrab kubor jongme hakibriu sodong jongi nipan yakane Dau uju ukris utrai jongi. Amen. Shim kanembar lais pa rupsa. Lais pa rupsa. Todo ai ko para baka jingnya jonga bajong phi kalok bab diang hun hau blei upa badan bor baro To ai ba kane ka jingnia yakabala IT kendang shaka kerteng jongme kan penku diangi ko try bud kan yalam yangi na kawei kasngi sha kawei pat ban khamja sha ka jingim habning dau kris utrai jangi utrai undon ringad batfi tokin diu yala ki donod togin ya aingu ya utrai blei jangi
Dashisha kalongka basanghok baka badai kaidai ti jongi baka jingpanim yangi haman lakapor baka jukaban aingo yame kapal bakuitam lengba ukun bayed e jongme u Jesus Christ kaktin jongme da ubamele lato ya kei baro yabamele pa shangi kum unong panim unong sispa ubaralong do daumin simba kuid diabula kha naka tesoti kat baudang pendab yakamon jungme bat banyo hame yau paid ba kuid ula priya lagakti hawa ula shashitom nang ba un bathang no yaki saite saikum janga jingyap bat ba un pan ba yakabor janga jingmi phat te namar kata ringat bakiangel bakiring kuid baro ni panben yakaborom jungme kat ba da kawei kasur ngi ong Dash shamelong ubakut ko try katime junga jinguid baro namar kata ngi kripa yame to pen kuit pen ganda yakine ki jingjar ba jungi dagba pha yaw men sim jungme kumga umjer halor jungi bagin khalalong yangi khamed bakas nam jung try jungi u Jesus Christ ha kapor baladino yaw udala kosmos ngoba ulap diang yaka jing shashitom ulashim yaupu udakba aingu yame ulakriya yau bud ula ai halakisinran uong toshim batu do bam na kanefi baro namar kane kolongamet junga yakaba NIT na khabinda jongpi Hakajuka rukom yendalala yabam ulashim yaka kuri udakaba aingu biang yame ula ai hak yaka halakisin ran uong toshim badudi na kane fi baro namar kane kolongka kuri jangas nam janga janga judang badumai bad bamjugud yakaba enpen bi na khabinda jangpi bad na khabinda ki babun na khabinda ka jingmap yaki pop tole yakane ban kan mau yanga ka jingmaya jangha jingning aid namar kata ngi ke ba penmanda ya ka jingyab ka jingmi pa jungu ngi terwa hame ko tra ya upu junga jingim dia ka kuri junga jingpenim ngi da aingu aidam namar me la nyu yangi ki badwan ya khakbat jungme badwan shakri yame da ka bas ngirit ngi kripa diame ba ngi ke ba yo binda ha ka bakas namu Chris ngi lo ke bala panya tele kawe dau men simba kuid तो खनमाओ को ट्राया का बलांग जंग में का बलांग फ्रियांग हस्तला का परते बत्तो पंचना या कहा का जिंगीद रिंगा बत उ फ्रांसिस उ पाबा को जंगी उ विलबर्ट मावेन उ बिशप जंगी बत बरो की लिंगडो तो
तो ken maulam ru yakhin men ki para shenrang butkinde ki bala yot ya da ka bakr men ya ka jingmi pad dia bara ki bala klot no ha ka jingis ne jangme to priang ya ki shaka jing sha ka mat jangme to isne angi baro ngi kripa dia me baringa duka maria te soti baku kakmi jang blai u joseph baku u koring jonga ki apostol baku baro kering guid ki bala pengsnge ba me pateng la pateng in lok ban yo bindalem haka jingim bamjugut badwagin yaro badbandon borom yame daw kun jong me u jesus christ daw lembadu badau kan loga me play pa badan bor haka jingelong ka bejungmen simbaku baraka buram baka jingero junom la juno kumbala hukum yangi daunung penim kumbala hikai yangi dagaktin blay nginud ban ong kok pa jangi ba baneng kan lok ba koi teng jang me kan wan ga hima jang me kan lok mon jang me ha ka hindi kan ba baneng to wa yangi binda ka jingmam jangi kablas ni padwam yangi ya keringa jangi kumbang ruma ko bless ni yangi badwalam yangi shaka jimben shoy hende to bilad yangi na ka besniu to pelad yangi ngi krpad ko try na ka jings ni baro hak jings bon jang me wai jings suk jings sai hak sni jangi nang bada ka jingra pak jings ne jang me ngin light barabor na ka pop pagin yo jingda na ka jinjin jar baro khat bagidang apni lindi ya ka jingar ben ba ko jongunong penim jangi u jesus christ ko try jesus christ me ublong ha ki apostol jang me ka jing su ga ye happy ka jing su jang ha I happy wat per ya ki po jangi henrai ya ka jing e jang balang jang me ha ka jing bun jang me to ai ha ka ya ka jing su ka jing ya tele ka be kat kum kamon jang me ma me ubaim bat ubasin shar jinom la jinom ka jing su utrai kan don barabor ringat bat phi togin yatrwa yakadaka jingsuk ibeha ibeipat Hagmi ukun lang broad jung blay Hagmi bagid no yaki pop junga perte sukido yap kibala khod shaka jinga bai jung ukun lang broad and then shot the kan sakya Sim ke nomor ars pak.
Sengabhadam kok siu. Nishim kaslashi spa rupsan. Kumensim ukris tukun ko yanga. Medkris imya. Usam ukris indah yanga. Nukurung ukris susah yanga. Ujung shala banyu ukris sepenpanya. Kujisu bakha tujuh skor yanga. Hapa ujung mong cubiri. Warsha yanga pano nami. Hatimir berjengap tukot yanga. Ongong wan shimi. Barangkat kiri ko cumi. Hindu biro emi. Hakni kujisu babha bahagiang tam. Madam krupa kemat cumi. Barak cungkram syabham cungkram sim jenga. Ngaduai pengupad yami. Nomisyon ngadunur jenga. Ya kejung snob im jeng kejengit. Kejung kemen kejengit. Rengkat bakejung selai bersisya. Nak mentala kipok. Kadba pola deim. Ya kejengit berjeliu. Barak kejung selai mesin. Ya isan kita kesan kali kejung mong kodota. Dah kebakan mau itu iktir. Bau dah benar itu lupa. Raslembam. Pasha slashi spa iwe. Kejung dua nak tentang kendo jengi. Gojisu. Beli kejung sui dalam kejung kendo. Pendapat ida kejung syurham kubu. Nak tentang kejung kelap kejung kendo bau. Buat syak kiki melapun selek jengi kembetngit. Bagi kita akan sih kembetkan tok biar jengi. Buat ai bikin miang syukur jengi kembetkan biar. Bagi sah kadang kita senam kodotam jengi. Dari ukur jenur jengi kepada berbagai. Trong kejung lang ulang tengah jengi. Tukun kui kejung terai jengi bikin seisok kan hai. Buat ai bikin kui kejung syakri kena berbagai. Memang ini kejung kemen kejung ten hari. Tongin ya duai. Hawala pendap yangi dakat kene ki janai bakrau ngi kripad ko try. Duai bangin la ban yop diang ya ki jenge bapenim. Badbangin yam sange nakabaya yame dal Chris try jengi. Amen. Utrayundon ringad batpi. Ublay badanbor baro unkirku yapi upa badukun badumin simbakuid. Tulay suk yaro yao try daka jingim jongfi. Shim kanambar saus pak kendai.
Aburam hak Pablo kun ham sim bakut. Kumbaga ikaw junta propos nom najunom amen. Kadun rupi kitam Jisu. Kumaria kami jung jung solam. Wanam ta jun Hagar tang.